Shubor nakaslem jong unong san hima. President ke HYC uba aray ko parsendam. Ulaong balada ngidon ni ke ALP, kibrio bawan yarap kinjin nada perkhat bha, shwaban ne ekum kidi kam hapo gajila. Yakani uba aray ko parsendam ula kran shikila pathai ko bon daga snit ho dieng, hashwa bakin sangi eno egichinyaki, daga basyong kalay mengor hakmat ke kerdap sekretariat, banda wabiang naga sorkar jila halor kamat ILP, kabaga seng kala dawa aslam ha. Kaseng kala pun kutno egichinyaki hadian kuba katuk ani kanta ai, hadian makibor kulit kila iPod 1 minute di kedekot keseng ban prano nakatay kejaka yakhi. Confederation of Meghalaya Social Organization Komsu Gilawan ban penpau ya kijing dawa ki jongi kum ka kenpun Ahmad jong ka sekretariat kepada ki office jong upat ba aba ki nongmi Ahmad ki jongi aba kita ki minister ki jongi chief minister jongi usyong hakani ka jaka kum ka kenhun ngimla ban ong ba ngisousi ya kini kijing ja ki belajar hakini kindiak singi ndai tang mentah ho kila don sibun kijing ja ndai kani kijing sya penyap jong ni ubrio nakawai ka jela da ki brio ki badai nakawai pat ka jela ki bawan ban penjabo ya kani ri ka jongi banwan tang ban penyap ya ubrio berat ya kamet hakani ri ka jongi bat pet pak kwat jela ka jong ka jela jen ladangi kum ka jela ngi don ya ka ILP ngatarai wat kini ki brio shwa ban le ya kani ka kamsnio kin jen dala perhat arsin baling oi kumta na marbo brio ladang idone ka LP shwab unrung hakani ka jela ka jongi unha ban ay karteng le jong wan hap ban ay la ka jong ka jakasa wan na ei un le shai un shong kat nusngi un sa hai bat law ni brio la le phai ne ban jen bang ila done ka LP ngila dep tep na du ka tukas ngi baka sonam bat kita ki go accuse ki jong ka kila de ban mi na ka jela kajing kali ka long ba lada kata ka sonam kawan ba ulong apor bak le phai marwe kamdei ka clue ki bullet ban lam bakani ka brio ka don benta ka jingyam tingingi semua bakini ki jingja kamdei ta kani ki jingja ka jing sha to ya ka ATM ho mau kriya ka ba da ki phaulak tangka ki pisa mo jong ka bang ki sha to kumbangi tep kumbangi yo i ba ki dei ki pisa ki dei ki brio ki banaba ki bale kini kum kini ki kam kim dei kini ki babun ba ki jingja ki baja kani ka jala ka jongi hoi kani ka jingdawa ka jongi ka LP na ka por sa ka por ngila dawa ka sorkar ka jongi ka ong yangi yai sha ngila ekren ba ka sorkar kini rementa la katnus na nado arja khat khandai hadu menta arja arpsan ngim shim la ui ba sorkar India ka nong hoi ne em ya kata ka jingdawa ka jongi kalong le no ka jing pas ka resolution jong kindro phongut ki MLE ki balong ka sur jong pai ba nong song snong ka jala ka jongi la ka sorkar India kam burom ya kata ka sur jong pai ba ngingila aya ki ka bor maki kila pendap ya kata ka kamram ban pensmo kila pha sa sorkar India neka jingli kalong ja ayu ya ta resolution hadu mentang ngim yo ka jumpa ka basya amara sesi amendment act arja arpro kabangi ong ba idon ki peniat jongka ILP akatu ka sorkar India penthai sa sorkar Meghalaya ngi bau deputy CM in charge home iba preston CM jongi nakapor sa kapor uang mangin khot ban ekran habai dei ba kata ka jingpha lani ka jingpan jingbet jingmut jongka home ministry ni hadu mentang ngim yo even khot inu ngi pentar ka jong susi bang ngiling ila tho na kalyang jong HYC na kalyang jong komsu yo CM bangi kwa bani kendu bani kren bade ba LP bade ko MRSSA de susi benong mentala lais na me kita jing tho ki jongi ban pan ting jing kendu ngim yo hot ngi so tho ba ubun ka musia mu jongi ngi kwa ya ka poru ban yo bani kren ngim kwa ban yawan ban yami than hapo surok ngim ya don ya kapon rela damban si pa dari kim ai ya kata ka jing ya kendu bengi kwa bani kendu ngim ban si ban pelong ya kum kini program baladangi pelong pat kalong pat ka jing thut yo babon balang tingi so ban ong ba kini kini jing dawa ki jongi bat nginget ba ngi kwa ban kaliang jong sorkar kan sim ka baar kamat ka bengi dawa kadai ba kat kum ka jing ki union territories ya borok ki jela ki state bagi di ban form kita ki special investigation team hamman lagi district na ka banta ban detect ban lap ban ha di ban dibuat ya unu beri ubuan bean kibadai na po Bangla ban na po Myanmar hadu mentang imioi bakata ka state government kan syem ya kum kita gila ini di ban form ki SIT la fi pe ja ka jingjang kiwi ki jela ka Gujarat kale ki Maharashtra ka Assam ru hadu menta kale ka wa ni kita karbang lagi barung illegally kata ka jela ndri hadu menta ngimioi pat ya kata ka state ti ngis no ba kini ki
kilong kimi ha pat kabalay ngi dawa bani baka amendment yo to workers bill ka banadu arja sa kilawan ra ya ka amendment re hadu mentang ngimyo ila kata ka amendment nakabentaban ong ba ununu briu berong ni kajalaban wan trikam ude bendon police verification bat ununu nong ai bela unyu kun sha fine silak tam tada open kenya ki kendon jo workers ak arja arpo tigini gidi gilai teliki jing dawa ke jongi ya ka bangina bu ngiwan ban pau bentang si benang ni syakmat ka komsukan sa syemik ila kelkiru kumnu ban yo ai gini jing dawa Abay di bakni hatu pinumpay ba na manta. ngidon ka jingmut ka jongi bangin let syakeleng ki jaka jong ka jelahi na marka komsu ka dei ka seng jong ki ba na baro ki jela kam dei tang mangi dia adin ngin sa syong perkat para nong ilang bat ngin sa syemik ila kelkiru baik kumbakalong menta nakaliang ka jongi ngin sa tho ru sa kasorkar bat ai ka sorkar kang sejubak ni himat ki jongi bangibu mak sa kasorkar hakajing si syang ngim don kam syu ban dawa ladai keren ILP ladai pa kam jong sorkar ladai keren ni kaya SIT ban form in each district ladai pa ka jing betha jong ka union home ministry ya ki bor jong ka jela la kalong ya ki bor pulit dan ya ka administration ladai keren ni ka amendment ni ka sorkar ka jongi ka bon ra amendment hapo assembly lada ban pasu la nam assembly te ka jing kali kalong ka ja syai ba kata du mentang ulah kata